Ka jingkhang noh ka India ïa ka Indus Water Treaty kan ktah kumno ïa ka Pakistan? Ka jingshim rai jong ka India ban khang noh ïa ka Indus Water Treaty 1960 ka la pynlong ïa ka Pakistan ba kan mad jingeh hapoh la ka jong ka ri. Kane ka jingshim rai jong ka India ka dei hadien ka jinghiar thma hapoh Pahalgam ha ka 22 tarik u bnai ba la dep, ha kaba haduh 26 ngut ki mynsiem briew ki la duh noh ei kiba dei ki nongwan shangkai pyrthei. Kane ka jingshim rai jong ka India pyrshah ïa ka Pakistan kam dei tang kaba shu pynma ne kaba pynting, hynrei ka dei ka buit bad ka jingstad jong ka India ban ai jingsneng pyrshah ïa ka Pakistan. Ka jingkhang noh ïa ka Indus Water Treaty ka long ka jingkhat noh ne ka jingkhang noh ïa ka ïoh ka kot bad ïa u thied jingim jong ka Pakistan kaba dei ka um na kane ka projek. Kaba long thik kumba ka India ka la hiar thma ïa ka Pakistan khlem da pyndonkam da ki tiar thma ne khlem da siat da ki kuli. Ka jingthmu ka long ba ka Pakistan kan sngewthuh lada ka la tyngkhuh ha khohsiew. Ka jingshah hiar thma ka India hapoh Pahalgam ha ka 22 tarik Ïaïong 2025 kaba la paw lyngba ki lehnoh, kaba paw shai ba ka don jingïadei bad ka Pakistan. Kane ka dei ka bynta kaba ha khmat eh ne ka point kaba ha khmat ban ïakren nalor kiba bun ki jingpynshrai bad pynbitar na ka Pakistan man ka por. Ka jingkhang noh ka India ïa ka Indus Water Treaty ka long kumba pynkheiñ noh ïa ka jingïateh ne agreement ban ai um ïa ka Pakistan kumba 80% na ka wah Indus, Jhelum bad Chenab, katba ka India ïalade kan pyndonkam tang kumba 20%. Ka rep ka riang, ki karkhana bad ban tan bor dieng elektrik, ka Pakistan ka shaniah tylli ha kane ka projek. Hynrei u Prime Minister jong ka ri India, u Narendra Modi, u la dep declare ha u snem 2016 ba ka snam bad ka um kin ym ïatuid lang. Kane ka jingmaham jong Prime Minister jong ka ri India ka la urlong bad ka la jia long mynta. Kaba khang noh ïa kane ka treaty ka long kumba pynjaw um nuclear bomb ïa ka Pakistan. Kumba long u bom, kumta hi kane ka la ktah shi katdei eh ïa ki jaka bad ka la buh jingma ïa ka ri Pakistan hi baroh kawei. Kumba 90% rep ka riang jong ka Pakistan ka shaniah na ka wah Indus bad ki shnat jong ka, kaba ai um ïa ki pynthar rep jong ka Punjab, ka Sindh, ban pynmih ïa u kew, u kpa, u pai bad u kynphad, kaba bsa bad pynbiang ïa ka ïoh ka kot jong ki million ngut ki nongshong shnong jong